virus ubaki ong te balay ngalas ngode bangan ai yakane kabenta halor jopi namar ngayu I ke jing khi jing mot ke jong ki brio ke jing khuslai bat ke jing shepting ke jong ki brio kala long siapa palat dei nak takadaw ngalas ngodon kam si siya bangan share lem shapi ki parlo ki jonga yakane kabenta kata ke jing shepting ke jong ki brio kala penlong ru wat ya kata ka jinga tip lemru ban penyap no ya ki namar haba ki don ki kat to kat ni ki batrai haki hospital haki ni grim hospital te haba ki yo I ya ki sedang ban lek kiar ya ki tang ban keren ru kim kwa ban keren bat sekiwe de ki benta ki ba ki le bat kata kalong ke ka bom itenan te henrei kamde yangi bagin shepting ya uni uknyang jingpang hadu kat ni hadu ba lagulmar ki jingmut lagulmar ki jing perkhat kata ka jing shepting te henrei ke ka bangin kam shepting kade yangi bagin shepting yo blai jongi kamde yangi bagin shepting ya uni uknyang jingpang hadu kata ada pi shepting yo blai kanwan ra ka jing ya da ha ka jing im ka jong pi henrei kamde ba pin shepting ya uni uknyang jingpang hadu kata bat habang ong kamde ban shepting kamot pat ban ong ba pinle persya ya kibor an kibor sensyar ka ba ka sorkar kala batha te henrei ka ba ka sorkar kala batha le kata namar ba ka tin ka jong ublai ru ko ong kata ngine petrus ning kong ar khat lai ka tin ka jong ublai ko ong kumnu ko ong to pin ko ngu yala di ha u to pin ko ngu yala di ha ka jing pen yan ba kinja ben riu baro na ka benta utrai la ka long ha usiem kum ha uba ha kli ka tin ka jong ublai ru ka hikai yangi bangin ko ngu I ki bor sin syar ude ublai hi ubala bu bet borenti ban don kinong sin syar ban la ban sin syar ya ka imlang sa alang ya ka shnong ka thau bat kum ta ter ti ka don kam yangi bangin ko ngu nama ka tin ka jong ublai hi ka hikai ti ha ka juk ko por ha ba pi shep ting ya utrai bat ha ka juk ko por pi ko ngu I ki bor an ki bor sin syar karwan ra kan ka jing ya da ya pi ka jing shep ting hi kan omla ban ya da ya pi la lele ru em bat ki babon ki ong ba ungi uknyang jingpang ulong ubama ubashir kai hadu kata hanre ka bang akwa ban ong ya pi don ka wei ka jingpang ka ba kham shir kai ban ya corona lane ban ya uni covid-19 ubaki ong bakata kadai ka jingpang bisni ka jingpang arsap ka jingpang to ka jingpang them ka jingpang bami ka jingbam ki pasniu ka jingpang tharai sniu ka jingpang kran sniu ka jingpang pet kan riang ki wei ka jingpang le shiliang khmat ka jingpang bam sop ka jingpang timsi timsang ka jingpang that ban puli ka tin ka jong blai that ban ruai ro yu blai that ban duwai ka mensim bam ko ngo ka jing pat ka jing pra ka jing sngo sarong bam doni ka jing sngo red lane ka jing pen red lane ka jing sngo tho jing mon lane ka jing pang lorni kita pat kiwi de kiba phis ngo tho wat la da ngam jer kerteng ru kini kide kiba kham shirkai shu ban yu ni u knyang jing pang namar ka ne ka jing pang pop bat kibriyo ki badoni kini ki jat jingpang ka jingpang bitar ka jingpang bom yamap kibriyo ki badoni kini ki jat jingpang lada kim kloy ban kla ka mon lada ki let no na kani ka perthai ki haban let chatu jok sa ka jing jinjar ba hanre bon sin kibriyo ban bishni ban arsap ban thok ban chukor ban yakran kai ban ya birya kai ban don ki mensim leben ki mensim iben ki mensim ben briyo kim doni ka jing shep ting kat bayau niu knyang jingpang pat ki shep ting hadu kata te kai ka bang kwa ban ong yipi la pi dang doni kini ki jat jingpang kini ki jingpang pop
kabang lanyo kerteng menta lada dang don ikini gijat jingpang bat sa kiwi di kiba pis ngau tho bakade ga jingpang pop kabang klem la bangan nyo kerteng lut hangne kabmut kadai hok ya pi ba pin chep ting yo ni pnyang jingpang namar ki bom don ikini gijat jingpang kin om chep ting yo ni pnyang jingpang da le ru nama kasnam ka jong utrai kan da kan ker kan sumar ya pi henry kinehi kibang don kini gimesim bishni mesim arsap kamesim setan baman parkhat kamesim kamsniu parkhat lada pidang don kini kijat jingmelien mat bami ki jingbang ki basniu ban pensngau si yo blai lada pidang don kini kijat jingmelien kamut kadai hok ya pi ba pin chep ting yo ni pnyang jingpang dei namar kata kadaw ke jingpang ka bakham sniu shu ban yo corona ru kadai ke jingpang pop henry lada pikiar na ki pop barok khot balada pi chep ting ya uniu knyang jingpang kau mot kanawan ra jing kurku ai ru em ya pi henry lada pi chep ting ya ublai kumba pi chep ting ya uniu knyang jingpang uniu knyang jingpang on nam sno ha ka jing em ka jong pi da le ru em mas ngau tho balai ki briu ki chep ting ya uniu knyang jingpang namar ki ba yo uniu knyang jingpang ki briu ki reject no ya ki wat ki bahyeng ki basem kim la ban sumar ya ki dei namar kata ki ngau ja burom ban yo uniu knyang jingpang de la da kalong kumta te pen ngau bha ka nyela de hau trai tu no ai ka jingkwa ka do no ka jong pi pen ngau bha la de hau trai te un ai ka jingkwa ka do no ka jong pi bat ka e ka ba ka do no ka jong pi ka kwa la da pen ngau bha yo blai kata kan wan ra ka jing ya da ya pi henre da ka ba pi shu shep tien bat pi le pat ya ka mon ka jong setan pi pen ngau si yo trai kata ka nam la ban wan ra ka jing ya da kita ki bidang don hi gini jingpang pop ki bangala nyaw kertang bat sakiwi de ki ba pis ngau tho lada bidang don hi kini ki jat te ngam la ban ai garanti ya pi bakan don ka jinga da ya pi henre stang ublai ubala ban ya da ya pi wat haba pi le kita ki kam bam ru henre leng ba ki kam ki jong pi hi te kanom don jinga da ai ru em namar kata lada pi kwa man yo kamet ka bakot bakhia ba pin lat na ki jingpang na ki jing shitom ngam do ong ba pin lat tang na uniu knyang jingpang hare na ki wei de ki jingpang shep tieng man le ya ka pop hang ta ka jingpang kan shep tieng ban wan man tor shepi tieng ada sngo kwa bangan duwai kerpang na ka benta ka jong pi paro ha ka ni ka por namar pila ya don palat ha ka jing kuslai te toing ne let lang ha ka jing duwai abangan yo ban duwai kerpang ha mat jong ublai na ka benta ka jong pi nga ai ngo eme ublai pa jingi ubaha benen namar melong ublai ba baha ken ku chi su ba ko ro jonga am don shu kuma me melang marway ba don ka hak ban yo ka jingi ro mi ken ko pa be ka por thai bar ko wei atrai ka kala khinwin atrai ka chapang uniu knyang jingpang atrai ka dan ubaki ong covid 19 la new coronavirus ken ko pa be in hanre ka e ka bang wan khmat jo me ken ko pa be nga du wai ken ko pa be tu shim ti atrai ka ki khon ki jo me baro ki badon ha ka channel but e ki wei de ru ken ko pa be nga du wai kerpang na ka benta ka jong ki ken ko pa ai ken ko pa be bakin nam shep tieng yo ni knyang jingpang hadu bakim te briu shu ken ko pa be in hanre kham tam bakin shep tieng e me ken ko pa be in kin shep tieng ken ko pa be ban le atrai ka de ka no ka bat pen ngau si e me ken ko pa be in ai bore ki ken ko pa be bakin kiar atrai kra na kinu ki kam sniu paro khoi ken ko pa be in shimti atrai kra ki khon ki jome paro ken ko pa be in la da don atrai kra hang ni atrai kna kita ki bampat la atrai kra ban ya ka mon ka jome ken ko pa be ngadu wai to ai bor ma me ken ko pa be in bakin la atrai kra ban ya ka mon ka ba khoi ka jome bat atrai kna ha bakin pat la ha bakilas dang atrai kna man persyang ban le ka mon ka ba khoi ka jome atrai kna ngadu wai ka jinga da ka jome ken ko pa na baki dang long tang ki briu ken ko pa hisngi arsngi le se kim pat la atrai kra bakin kot chedo ka ta jing janai henre atrai kna ha bakila doni ka ta jing thrang ken ko pa bi tu ya da ma me ken ko pa bi pelat ma me ken ko pa bi
om tang na uniu knyang jingpang hanrai na ki wei ki jingpang ru atrai kana nga duwai kan ko pa bi na ka banta kini ki khon ki jome baro kan ko pa bi shimti ki kan ko pa bi wat no ki bat mi yi atrai kana ki kato kat ne ki jaka ki balalong ki red zone atrai kana kim la shu atrai kana ban mi na la ki jong ki yeng man let ban tre ban kta atrai kana ban li ki dukan atrai kana bat kum ta ter hanrai nga duwai ken ko pa be na ka mata ki ne atrai kana ki balong atrai kana ki badok ki basok atrai kana ki ba ka jing yo ka jong ki kalong tang kin diat ken ko pa be yo le se ki don ru e ka jing le ran ken ko pa be bakin let pan jing ya rap ken ko pa be hanrai nga duwai hak ma jome ken ko pa be me men ya rap men play ka la kalanti atrai kana bakin nam kurdo ai atrai kana na ka mata ka jing em ka jong ki ka ba man la ka singi atrai kana to le ma me ka kamba atrai kana tu isin ay mame ki dok ki sok barok khat ken ko pa bien banga duai nak banta ki ne ki ba kham don kham em ki ba kham reus pa ken ko pa bien bo haki ka do nuot ken ko pa bien bakin ya rap lem ken ko pa bien na mata ki ba dok ki ba sok kin don atrai krai kita ka jing isin ay atrai kra bakin ya pashat lang atrai knan nak banta kita ki ba dok ki ba sok atrai kra bakin nam sngo hon atrai kra bakin ele kemen tang ya la de hi ken ko pa bien henry kin don ka jing sngo khia ken ko pa bien bat shim khia atrai knan bat shim ti atrai knan ya ka sorkar ken ko pa bien shim ti atrai knan ka sorkar atrai kra bakin don atrai knan kan don ka jing kit kli ken ko pa bien bakin pet atrai kra ki dok ki sok ken ko pa bien Jisu ba kodor junga to sinchar ma me ken ko pa be ken ka portai hi baro ko we ken ko pa be nga duai kerpang nam ta gini ki khon ki jome baro ki ba mela ai khak ti ka jonga atrai kran ki ba jupan lot ye ka por atrai kra ban chong hi ki jat ki ba khot ki jome ken ko pa be ban ngap ye ka tin ka jome lamba ka shakri ka jome men da ya da kerpang ye ki ken ko pa be na ka ban ta ka shakri ka jome wanam e no e ki ka we ka sinjam ken ko pa be hare ne ki jinja ki bas niu baro khot ken ko pa be nga duai na ka ban ta ka jong ki ken ko pa bien shimti eki atrai krawanam e no eki ken ko pa bien re to da to ker to sumar ma me eki ken ko pa bien to ai bor eki ken ko pa be bakin laban em ka jing em ka pan sngo ba ya me ken ko pa bien tang ban pan sngo ba ya me ken ko pa bien kinam khuslai ki eki e baro khot ken ko pa bien hare kin khuslai atrai kra da kom no atrai kra pan sngo ba ya me ken ko pa bien tap eki da kasna ba koror ka jo me ken ko pa be bat tap ya ka shakri ka jo me ru ken ko pa bien ai ngalong ka jing ker khu atrai kra ki ba bon ki man sim ki ba koridor ken ko pa bien pelat yangi atrai kra na ki but thap jong setan atrai kra pelat yangi na ki jing pang na ki jing hitom baro khot ken ko pa bien ngara sedang persya nom bam do jing kerdo jing let pot jong san baro khot ki nam la ban kta kti ki kon ki kti ki jom me ki ba et ye me ken ko pa bien shim ti yangi lang baro atrai kna tap yangi na ka snam ba koridor ka jom me sat yangi atrai kra ki pop ki jong ngi ken ko pa bien ngi long tang ki brio ken ko pa bien hare men ai bor yangi ken ko pa bien bangin em ka jing em ka pan sngo bahaya me ken ko pa be bakano kano ka kachang ding pang ken ko pa be kanam la ban kta akti ngi dal le ru em ken ko pa be to men yo ma me ka buram baro ken ko pa be to sngo ken ko pa ga jing duai ka shakri ka jome ai kenam shu sa haneng ren hiaru atra ka ka juba ka jome shimti ki ne baro ngapan ha kardang ka bakhot tam ka jome jisu banana surat haleluya aman bat amen te to ble unyo aman kur khui philang baro yoro itrai